Jaintia Hills mo. Oh, kumne poi katno? Cheja. Te kine ki dei kita ki tiar tynrai jong ngi Khasi Jaintia. Te wan thied dei nga sngew ngi baroh ki trai Khasi, ki trai ki nong Jaintia ngi dei ban ïadon mar kum kane kawei ha ïing. Mo. At least kita ki tiar tynrai ngi dei ban don. Ta la ïa thied beit ki tiar steel, tiar aluminium, plastic. Lada ym don ba pyndonkam shuh lei khamtam kum pisa ba shna. Don sa pisa tang ngi la duh noh ïa kine ki jingshna hyndai hynthai. So hap thied noh hi nga ruh uwei kumne. Phi ba shna kine phi sngew kumno ka da shet ha kine bad ha ki tiar aluminium steel ka bang ne kumno ne? Hoi, hoi. Hoi, ta. Kham biang mo. Trai ka jingmad jingbang ka ipher trai. Ha kane ka pyrthei mynta me kwah beit ïa kaba kham koit khiah te. Kaba shet da aluminium ka sa bun aluminium ka met. Te kine ki khiew ngam trai kan don jingktah ei ka met. Te shu dei tang iwei trai ba ka lah ban pait mo. Ne ka eh ne. Ka pait, kaba ka la tok ka la pait. Ngi hap sumar bha ka mut. Ka mut long ban shet da ka gas ne. Long. Tang da ka dieng beit. Ka dieng ka rnga ka gas. Ka light te ym long re. Long mo. Te nga trai ki paidbah ba peit ki nang ïa don por haduh 10 tarik ban ïa wan thied nangne. Khublei shibun. Kita ki waiñ umjer. Bun ha. Waiñ. Kumne poi katno iwei? 300. Te ka dor jong ngi sha kham biang, tuna khyndiat. Ba heh? 500. Oh, ka biang. 550. Mawlum, Mawjah Ksew, Eastern West Khasi Hills District. Tu phone number. Kwah ban phone. Jam. Sohiong jam. Sohiong squash. Beet pickle, radish pickle, chili pickle. Jam, jam. Ini banana chips. Akadang turmeric, ginger powder, gooseberry, or apple. Thadlaskein, West Jaintia Hills. Christy Soap Industry, Lummawbah, Upper Shillong. Ki soap, ki achar, ki jingber, black pepper. Tera ruh mo ki don. Kai ka dor. 2500 iwei. Garo Hills. Biang, biang. Kini ki. Ïa, ba shu pan kti. Jingdeng, jingbuhkai. Oh, ki trim shna kini ruh la. Oh, de. Mini poi kano iwei. 800. Nan. Kini ruh mo. Wan, okay, okay, okay. Dor poi kano ini. 350 mo. Ai, pat pen mo. Jaka jingbuhkai. Shna ha ka dur jong khnai ki rabbit ki jakoit jakoit jakoit. Kini kini ki jingshongkai ki. Oh, bas. Oh, kini ki don mo. Bamboo. Okay. Ni ai Amin ESG. Mynta u snem kane ka Saras Ajeevika ka la kham heh bad ka la don hapoh Sweet Central Library. Te ka la kham jan ïa ki briew ba na sor. Ban ïa kaba mynshuwa ki pynlong ha Mawlai. Ini ka photo booth, vocal for local. Ka nongshong dur ki long kumne. Ki ïoh lad ban post te ba ka dei tiar dei ei tat. These guys are from Tripura. Yes. Can I interview you? Yes, sir. Okay. So you are from? Tripura. Tripura, okay. Tripura Rural Livelihood Mission, TRLM. Okay, what is your specialty here? Sir, we just came here with the handloom products, sir. Okay, okay. Handmade products, handloom products. Traditional attire, sir. Okay, okay. All the traditional attires of Tripura tribe. What material is this? Sir? It's made out of silk. Oh. What, yeah. No, handmade woven. Okay, handmade. Eri silk. Oh, what silk is this? What, sir? Eri silk. Silk, silk. Yeah, what type of silk is this? Is this, এই যে তারা এটা কি silk নি বা কোন কাপড়টা use করতো, তোমরা use করতেছো এটি? হ্যাঁ, কাপড়টা। How do you make the threads? These threads? কেমনে বানাও, এই যে বানাও এটি? Oh, the, মানে সুতা আছে। Oh, sir, threads are only thread. They are from threads, sir. The handmade threads. Like, the For us, you know, in Khasi, they have this eri silk, no? They braid the silk itself, make the thread out of it. Eri silk, this type kind of silks also, Oh, okay, okay. They just, there are some wooden instruments from this, from handmade, sir, this thread, sir. Okay. From this risha, sir. So can you tell me the price range of your Price range? Different prices. Yeah. Starting from, starting price is This, huh? 300. 300 to 1000 to what? এটার highest rate কত থাকে? Highest is? 300 না? Yes. হ্যাঁ। Sir, ये single piece है, इसका 300 है, ये two piece है, double piece है। Okay, okay. इसका 8000. 800. Okay. 800, eight. Oh, okay. Purely handmade. Okay, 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 okay. So that becomes 8000. She made it purely by herself. Okay. Okay. Totally herself. That is for what purpose? For shawl. Or is it a shawl or? Shawl means this, oh, like this, yeah, okay, okay, okay. Oh, okay, okay. For women. Yeah, for women. Okay. What about for gents? What do they wear? Gents may risha, we can make it as a attire or head. In hair also. Shawl, hair, okay, neck. Oh. Neck. Okay, okay, okay. Good. These are totally handmade, sir. All right, all right. Very beautifully. Handcrafted. So you travel often from one place to another like this? Yes. Okay. Do you have a fixed job? Fixed, yes. RD department, sir. I am from office, RD department officer. Okay, okay. So I am just bringing with this to this SHG, this self-help group. Suppose these people who wants to buy this, from where will they get this? This? No, they can buy it from here also. Okay, okay. Is there online also? Online portal, no. Now too, it's not. Yes. So. Okay, we'll think about it. But yeah, yeah. To put it in the online, no? Yeah, yeah, yeah. It should be. Online. Yes, yes. Because after the fair, no, people wants to get this. Yeah, I get, but it's difficult how to, right? If you have maybe a fixed shop, it would be fine, but if it's not, I think we need some kind of contact, some website, maybe, there are the contacts, matlab, we can product it, matlab, but by transport also. Okay, okay. Transport only, not in online. Okay, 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 okay. Online ke ase system etu? Huh? Yes, sorry, sir. Oh, it's there? Yeah, yes. Okay, how do we approach, get, or get online? Online linking kichu ase naki? Online kono linking ase? We have email or WhatsApp or anything like that. है, online mail और WhatsApp number है। Okay, okay. Courier है WhatsApp. Okay, courier service is there. Yes. Oh, great, great. DDC courier service. Very happy. Oh, I like the color mat blending. Blending, yeah. Combination color. Too good. These are some more beautiful, sir. ये two piece. Ah. Again, this is for women. Is it not? Okay. Mostly for women. Like this one, it costs how much, like you said? Cost? Price. Price, yeah. 3,600. 3,600. Yes. Okay. Yeah, totally handmade. Okay. For making it by hand, it will take time. No, it takes time for one piece, I think. So the all the tribal tribe it is, are regularly they are working. Yeah, yeah, working every day. For long every day. So how is the sale and profit? How do you manage? In their tradition, sir, they sell it a lot, a lot. They sell a lot. They have proper business. Spah 50 shi set em. Na ei phi dei phi sia? Na? Ngi na Mawsynram. Mawsynram. Oh, sngewtynnat. Bro, la leh slem ne kam? Em, la sien nyngkong mynta. Sien nyngkong long ban shna te. Ba shna te kine dei kita jong ki member SSG. Member. Ta kein long ki la leh la slem. Oh, la slem. Biang, biang, sngewtynnat. Mynshem snem phi wan? Mynshem snem te ka long sha Mawlai ka kham duna hi ka jingdie. Nga tharai mynta te ka kham biang wan shane te. Ïa kumne 400 shangkwai. Ta khublei shibun ta. Te mynta ngi wan na Tylloi Lum Village Organization, Mawkyrwat, South West Khasi Hills. Te long mno soh tharai ngam pat ju ïoh mad. Long sa ban mad. Mad, mad. Phi balei phi buh la ka jong shang ne la ka jong ki jait ne balei? Jong ka dor. Ym ta une kano. Une ba 100 tylli, une ba 150. 100. 104. 104 tylli. 104 tylli. Te ruh. Juh hi. U soh nang Munraw, te ïoh soh, ka shnong Munraw. Munraw. Ngam da kham shang. Oh. U dei uno ta uba shoh Munraw. Mano baroh? Baroh ka ngi wanrah na shnong ba. Ngi dei na shnong Munraw. Te ngi wanrah na shnong. Te nga kwah mad uwei, nga kwah tip u long mano. Te dei uno phin ai mad. Ni sir. Nga te nga pyni ki nongthied ki ban sa wan da ki hajar lashai sngi. Te ngi ïa mad mynta u long mano. Hooid. Ai da bar rer. Hom lei lei, lei lei. Hooid. Wei, shong dum, Maw. Ngunraw, Ngunraw. Ngunraw wei, kyrteng. Ngunraw mo. Oh, te, te, te. NGUNRAW. Ngi pyrshang to u soh Ngunraw. Ra paralok ngi ïa mad ne long mano. Nga mad wei. U kiang bha. U long kumba shini. U long kumba. Jingthiang te. La kumba ai da shini shisha hi. Thiang bha, pang bha. Te tang saw tylli katno phi ong? Shispah. Shispah te. Te shi bhar ngi die 150. 150 shi bhar. Te soh to best palat. Te nang ïa wan wan thied kloi kloi lah ba lut mo. 10 tarik phi lah in pyndap. Em ngin lah beit, namar ba na shnong ïoh beit ngi hap ban, ngi hap ban phah beit. Lada don ki nongthied te. Da ai mat ni phi la pit noh ai ta shi nuit. Leh noh mynta. Ïoh mat ta shi nuit la sngewthuh da. Bas. Oh, da bang, da bang sa. Smar, smar bang. Ni kumta patlang matyrkhong don kamau ni u soh. Don kiba ïa die syntiew ruh. Jait, jait. La wan shim na. Don program hangne. La dep bam thngan eh. Wow, jingtriem. Katno kum ini wei? Itu 350. 150. Shrimp poi katno, 700 mo. Oh, 400, di ba? 400. Kane 350. To kata, sa leit suk ha. Triem palat. Kum kine beit. Ai, na tai. Oh, tai ruh don. Khneng embroidery. Oh, kum kine kin tiar ba kham pher, kham pher. MRLS. Ini necktie. Tu Indian long nu spo. Oh, ïong beit kumto wan design long saw. Ini kan best. Eish. Shim noh wei. Katno kong ne wei? Kong, katno ne? Kong. Katno ne kong? 250. 250. Hey, best. Bun ki rong ri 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 tu. Ni ri tu ba ïong. Saw. Kane ka KHN Khning ma embroidery. Khning dei? Khning. Khning. Ka contacts. Kwah ban contact ini sia na musto shela. Katu dei ka khning, kane ka dei ka tisi tisi. Te ngi itynnad ngi tai. Tai. Pai. Ka dep shu, ha. Ni tai. 250. Ini sini symbol jong ka tradition jong ngi donkam hi. Ïa phong occasionally. Bio-inoculants, malnutrition. Jan.